Ka Riboy Youth Federation RBYF dan Circle ka na kiseng bahalang ka baju persang ban kentiu ki samla pule ha ka dong ka thany dan area hi baro ka lingba ka education selt mentau snem ar hajar ar pulai ha ka wat ka baar kan sa penlong ka jing ai khusnam ka Excellency Award 2023 ya ki khna pule ki bapas bha ha ka SSLC HSLC but diploma na kano ka streams but ki bakenjo ya kanyo % shaneng kilaban apply ya kane ka award kumta na kalyang kaseng ka khot ka wer ya baro ki samla pule na ka den area marman mathan bat maulong area bakin sngubhaban wan shakmat ban apply ya kane ka award kum shibenta ban pensluri ki samla pule jong kane ka dong ka thanhi baro ka Kublai api ki perlok ki ba page kane ka video kane ka janmit ngi nakaliang ka Riboy Youth Federation dan Circle ngiwan berpetip sepi ba ngidon ya ka ban ai ya ka award kata kalong ka Excellency Award jong nem arajar pulai na benta gitu ki bala pas ya ka SSLC ba HSLC ba diploma jong nem arajar pulai na kano ka stream dan kerpat ya pi nakaliang jonga presiden kibadon haka po jong kane ka umden area bapin siu baha ban apply ya kane award kumjuru ki perlok ki basa hapo ka dong kathain marman area kumjuru sate samathan area bapin siu baha ban ban apply ya kane ka award kum gejing pensilur ya pi ki khna pule hapo jong kadong kathain bai ke jongi desai sin ngakerpat ya pi bapin siu baha ban apply ya kane ka award hoj kane ka deka sin ka baar nakaliang ka seng lang baka education cell bangi ai ya kane ka award de yang jing tip babnya nakaliang jong secretary jong ka education unsa ai ya pigi guideline ha ya dei bat kane ka award kumno dei ban le ban apply ya kane ka award tangkat ta nakaliang jonga kuble ya pi baro ba page ya kane ka kubor kini gile ki jing don kam ha ka ya dei bat ka Excellency Award arajar apply jong ka RBYF dan Circle kabaneng kong neka kena pule ki bapas bha haka SSLC HSLC bat diploma haka no stream jong ne usnem arajar ar pulai bat ki bayo ya ka nyopusan persen shaneng kila ban apply ya ka award kabaar ya ka application form haban pendap online bat ya ka link on sa share haka description bat ka comment jong ka video bat kum juru la ban yo lengba presiden secretary bat educational secretary jong ka RBYF dan Circle kabalai ya ka caka man ai ka award on sa pentip shwa kapor kabasau ka kena kiseng bahan pendap ya ka form bat ya ki badon kam baro rengkat bat ka marksheet haswa jong ka lai puai tarik August arajar arpulai kabasan ha ka bayade bat kano ka jing don kam pila ban kontak direct ya presiden secretary but educational secretary jong ka RBYF dan Circle kublai shibun